Habang apoy hakani ka office sorkar, pej hakani ka screen bangabu menta PUE ayu. Kadai ka office jongno. Bata kadai ka jaka trikam na bata jongno. Kadai ni am namta jong ki pajba, kaya dai ni am namta kajing ya dai jong ki pajba bat ka sorkar. Tihan rei PUE ka ai kan ni, ka pandal ayu kan ni, ka bayang hang ni. Te ngalawat jing tip bat ngalap ba kadai ka pandal kajing le tamasa le niam. Kapamut kajing le puja. Dia namar kata ngasau ke banbu ke jingkeli khmat jong sorkar khmat jong department. Kalong ba Naduh mynno la ailad ye kum kini hapo ki phyllaw office sorkar. Hatu kadai ne em bat ka don ne em ke jingkta ya ki pajba nong song snong ki balik don kam hakani ko office bat namta ki nong tri hapo kani ko office bat namta kajing ya dei jong ki pajba bat ka sorkar haba ki office sorkar ki kelalong penban ki phyllaw tamasa le niam. Ngamdon kanu kajing bisni ngamdon kanu kata ka komunal angle hakani kapor. Hanrei kom utau responsible citizen ngakwa banbu kini kajing keli. Bat balai ngapu kini kajing keli kalong namar balada mentangi ailad menta banlek puja hapok phyllaw office sorkar. Lasai kendon sakawai kajing le tamasa le niam jongki muslim. Ni ailad yang phyllaw office sorkar. Next kanwan saka jing le niam jongki kenhun balang Kristen la kadai ka jing yalap ne kadai ka jing yaseng yalap ne kadai ka jing yaseng district ne kadai ka jing yaseng presbytery ne kadai ka jing yaseng senat ne kadai ka jing yaseng borum parish ne kadai kanu ka kenja jing yaseng saki kenhun balang Kristen bat lada syak snyaw bha bet baro hapo ki phyllaw office sorkar kai ka banjia hatu kam kta ya ki pajba nong lit don kam nong lit nong wan satu kam ketak iki pajba bateri berketak hang tu. Nak kaliang jonga ngapoi barabor ketu ke jaka. Hakani ke jaka. Bateng-teng la dengi bakla ban yang ngi syamai namar ba teng-teng kedai ke jaka ban yang ban bu parking ki staff. Dan rei hawat ke don ki ailad yang ngiru ki bawan don kam ban ai jaka yang kali. Hendak ke pasal lingok hakani ke sengi kaluang ba watang jaka yang kali ru ngim yo syu abang ilet don kam hakani ke office. Ngim yo syu nomor balai ya ke jaka parking lani ya ke jaka badai ban bu ya kata ka parking space na benta ki nonglit nongwan ki nonglit don kam hang tei menta la pynlong kata ka jing sna pandal nam taka tamasa le niam. Tengah snau ban ong ya ke bekum kini ba ka sorkar kedai ban jubab yang ngi pajba ba lada ka sorkar kamut ban ailad ya baru ki jajing le niam hapo ki phyllaw office sorkar te penmi usnon da ka notification ken bat ngabu jing keliru kini kapor long ba lada pimpat penmi ya ka notification te manu ba ai jing bit bat ba ailad ya ka bakum kan ni bat haju kapor sya bangan penkut kalong ba ngasno ban ai jing mut ya ka sorkar ba la ka dei makna ya ki nuki kenhun le niam ro kinu kenhun balang lani kinu ki jingat hakir kom ru ngasno ban ong ba kanu ka jingle niam la ka dei jong ki balang Kristen ni ki Hindu ni ki Muslim ru ngasno ban ong ba kala dei ka por bakin penkut no ya ka nu ka jat jingle niam ka ba hap sna pandal hasurok hap pentut ya ka lek kawan hap wanra ya ka jing dheng kali wanra ya ka traffic congestion hang ni po nong ba silong ngai ba ki perlok kinum sawi ya kan jing ai jingmut bat jing persnaw ga jonga namar ka dei ka bom ila pediang ban ong ba ki phyllaw office sorkar ki kelalong penban kita ki jaka tamasa le niam lani ki strok ba ki lenti ki singkin kin kelalong no ki jaka tamasa le niam namar belai kan pentut ya kayat kayeng kalik kawan jong ki pajba no song snong kublai sipun